Ute udang syuwit mentangan penkoi bat mentangan pemilik lakulan ya ketu kidon tang hapo saupong imagine mentangan bam shoy rekan so kenpor Beli bro kipar jote ne por ngadon hang ne mautari banlei sesnang mental don kum plasteng ni sai pe sesrok ma porok mental don hang ne hasnang mautari banlei sesnang mental don kum plasteng awan bu ya kipar lok ma pe kasnang mautari kalong ne harum kana kalong bakoi bat ka basuba nama ba Depression kindai bale koi ma nama pa kindai bala start lana asnong jongkiru kadai ke koi kai ke bakut penong hang ne perlok kolong ba na habuk nama pa kat tayar ko chunga kat lem function ai ngo yung play try krat baulada jangan teh perok minta ngalawan sa syanurim banwan tlemding mo namar gimut ban tung ba ya tagajaka kabang imut ban tung sing temtang hab ban tlemi kita kading namar kawit mentang lapoy hang ne hajaka kabang imut ban tlemi kene kading pe kene kita kading laping kabangan sapom no mentah perlok ni don hang ne argut bat jong email guess mana bade dem tangan pom shoot ke ding mo perlok mentang don hang ne jrong ding pom ding pe nashte ngala dab shutur ngala dab ute udang syuwit mentangan penkoi bat mentangan pom lakulan nice babak la so finally mentang ada ban pom ikte mentang pom ding yap no yakini kiba ngal ada ban pom ma ngam ai singkli perlok uding ayu ta ubak kedor klumar bat ba ujai ding ayu ubah long ban rap kinu ding ban panda ula rap usa so lagi we pat ki ding dei na uju tenrai lara pila singa bhaban ya komen menta hadin kumbakat tok nepor ngala dep ban pomi kini ding yam lani ki ding men ngan syong thai shwa kumbakat tok nepor pe shaner kidon shateru kidon bat kidang saru ki badang don teh pentangan bam shoy rekan so kenpor tiang song par pelang gadai ke bat tiang mo ngan bam senan pin gawai kan ka so par perlok hadin bangal ban bam so ken por bat syong thai kumbakat tok ne por mentangan sedang biang ban pom ya kita ding yap mah kenang ba satang spang ayo ban le no shalaying shalash nong an le pai lem jing perwa jing kuslai pe se perlok tau ding yap ubang pom mendak sni ulalong kum ka syuki pe lane ulong kum es hato long ne ban thang ding yo ne sai komen te perlok kancing sosi kalong ba i doktor Ricky eje sengkon
ila klat no na kaniga sla pertay mo may your soul rest in peace soul namar mentang dang shu pe ikinius ngai i bakat no kilong kemi kilong pa kiam nak menta u riu kraw lane u riu perkhat jong jela jong imo ka jingkli hakni kapor kolong ba hatu ublei ushim klai yakiba ri bar sumar ye kitin ki jong namar ba kat ka jing ru blei ka jong riki eje sengkon ru yum sham poi perkhan ba ublei try kanrat nong bu nong tau ula shim sindat no haka khat khandai tarik ubnai ba ar jarap ru kamot ba u doctor riki eje sengkon im hangne hasla perthai tang kumba san pho sau snam pai kate kita ka henti ke bangin sa kiat ya kini gidinggam te perlok mentang don hang ne ha ka chakka ka bangi dang sudah bantung yos ing men ha kane phi pe nem perlok ya ka video ka bangala upload nang ne ngila deb ban kli mo yos ing perlok menta hadin bangal deb ban pom ding met mo te mentangan pom yo ne urnyai knang ba la shai la shisngi andang la lai por ngan yo ban shna sa i ka trap mo ka jing thai kalong kum ne rom phi yak sep ka bajau hadin bangal de ban pom yo ne urnyai kum balai tli namar pada uba jayan ka jing thai ru ka pom la namar ba usakut ma haptan it hurts up after some time baling proper lock namar ba menin ngapen mi yak go way ka video ka bangi pen khu katno nutrition lane katno ngi mi sep mi aru hadu menta shisngi dinong pe yakatu ki don tang hapo sau phongon imagine lada long sa kumno ro ya ka video lane ya ka youtube inde shkumno perlok sangbhase ban subscribe ban share ban comment namar omdei negative mo idei positive thing ka bangile lada dei negative thing te don hok ba pin om lai lane pin om dei ban I mean sim kidei ki positive thought proses sangbha ban subscribe ban comment lane ban like yak video mo khnang bangin yakyu para khasi namar klem ga jingya I mean sim iwe pan kan long ka jingdu jingkermen yangi khamtam habangimut ban le yakni ka youtube singam ha perlok ban subscribe share bat comment knang ba kiwi ki parlok ki jongphi kinyo ban petlem ya ka video ka bangi oblit ha ka youtube so finally mentang la deban rong yo tu urnyai nan bu shwang tin man mentang ha ban ya be sa shashnam ka jing thai ru kolong kumne harum perlok namar ba kan ka jing rap klau ting ka pen subang ting ka pen jaitu ting ka pen pangat jing perkhat te sa ko perlok na kapat juri pi da ka jing ngeurit mo namar ba tos sing ban subscribe ban share le me ka video ka jong namar klem ka jing kershan ka jong pi kani ka jing le vlog ka jong ka long ba se ma namar ba kalong ka baduna adu kata to please singau haban subscribe de kapor kam sha shu perlok hakni kasni in second part next video ma